Kublai pi baro. Hato pitip. Kaega kerteng jong kilaingut kiriustad na rimingi. Kibabo diaw klor sido Bethlehem. Balben shem yaw kulung Jesu. Hato pitip ru. Pagdon kawai ke katedral ha Germany. Hagbalangit. Bayagish ing ni kirelix jong kinde kilaingut kiriustad labo hangta. Hang ni manta ngani atho ya pish pang katto katni ki church facts bagi legend ki badai pang kini kiri ustad na rimingi. Haga Bible om sem laya tho spang ki kerteng jong kita kiri ustad bad ba kanungut kilawan poi si Bethlehem. Henry kat kum ka Eastern tradition langit bagi don kumba khat arngut kiri ustad ki ba wan si Bethlehem. But kat kum ka Western tradition pat langit bagi don tang laingut namar ba don tang lai terli kijin ais ngubha yaw kulong Jesu kita kini kaksier ka Genubi berkamir nado ka spas nim ka balay ya kila tip kum kisim kum bar supanya ha berkijin tho lupa jong Isaiah kalnong ka banreu po dekot ka banen kong hadu henreu ka bala tho kum ni kijai henreu saya wan jadi shay jupha berkisim kajing pernah jumpa benangki belai mak asyaba kinyawan kinyara aksier gadhub yubi daripada wai jingyaro yutra baru nakasam kalnang banyo po ar kadkar kebaya shipau hadu karwai kabala thok kumne kis Tarshish bajo ki dolonong kintar wajan ahiru kis Sheba berseba kinwan rajan ais rubha kis baro kindem nakhamat jugu ya kini ki reusta lakhot bon je ki kerteng katkum ka tradition berkajaka ha ka Western tradition ya kini ki laingut ki reusta nekis na tipkum u Melchior u badeus nari Persia u Gaspar badeus nari India badu Balthasar badeus nari Arabia ne Ethiopia Henry katkum ki Kristan na Syria pat kitip kerteng ya kita ki reustad kum u Laverdad u Kushna Sabt badu Hormidast ki Armenian Catholic pat kitip kerteng ya ki kum u Kakfa u Bada Kharida bad u Bada Delima haki Eastern tradition pat kamtam ki Kristan ha Ethiopia la tip kerteng ya ki kum u Hor u Karsudan badu Basa Neta ka Western tradition ka yo ikini kerteng na ka Greek manuscript ka bala tho ha ka spasnem ka basan ha Alexandria Egypt bar bala translate siya ka Latin baru kala yo na ka jing tho ka baar ka ba na ka spasnem ka ba pra ka bala tharai ba ka day ha ka Irish bar ka bala translate siya Latin karkum ka gospel jong Thomas Bakhoi kala don gaji to khana Bashwa ba Thomas Bakhoi on wan chari India ula lechwa shakajaka ka bashajan Edessa bar Persia ka Edessa ka de gajaka ka badon menta ha ka border jong ka Syria bar Turkey hangta ulai kando yakini kilaingut kiri ustad bar ula penbaptis yaki long ru makini kiri ustad kilai lap keleng kata gajaka ya gospel Bakhoi bakila yap no hapok apsau kanta haden bakila syak penbaptis nado ki por berim yakini kireusta lanyo kum kireu ko jaga balang house name laispa arpun reu edi kakme jong patsya Constantine ka Helena Bakhoi kala lej sa Holy Land balum isibon ba ki relics kentubru ya kadeng pana jong Jesu kala shemru ya jagatep ya kita kireusta bakala rano ya ki relics jongki siya yeng mani ha Hagia Sophia ha Constantinople ne Istanbul Turkey hinyo posan snem haden kani ya ki relics jongki la rano sa Milan house nem Shihajar Shispa Andrew Posau AD lara kado ya ki relics jongki ne ki reustad na Milan sa Colone Cathedral ha Germany daw Patsha Frederick hado menta mende langit baya ki relics jong kini ki reustad na rimingi
labo hakane ka cathedral ka ba itnat shisha Shibon ba ki pilgrim na kaleng-kaleng ka perthai ki bayatu shaka na gmanta ki kampala ba pher ha ka jaka ba karpang jong kanika cathedral na don ka shrine ka palikot ka shrine of the three kings kay gijik sneng kamila mansim na kine kirustad na rimingi kine kirustad kila ya ikalanti siya Jisu kalanti na gijik pet klor siya gijik mani yaw Jisu Yangi baro lakot ban ailat yaw Jisu balong utray kan rat jong man nakibenta jong kajing im jongi om tang hikibenta jong kajing im jongi kamang don kam yaw baro iway pa iway nangi ni don kajing ya ilanti ban ya chaw Jisu namara om don mano na pning jongi kibara kala pura kibahok shisha bat iway pa iway nangi ngidang don ya kata jaka hakadono jongi pagkajing im jongi kiba dang don kam yakajing pen kot yakajing pen im jong Jisu en yaro ya Yesus Kristus junam amen